Ha kashi tarik naitung kinongelam ka Ribhoy District Sports Association RBDSA kilalet banyak kendu ya UMLA ka nongpo uba Merrill Bonds im ha office trekam jong u ha secretariat. Ha kaju kasngi kilalet ru banyak kendu ya menteri ka Sarkar Jila uba Shaklir Wajri uba daipet ya kikam sports ban penpau ya kajing temu ban rakhe ya kajing dap san nam jong ka RBDSA. Ha kate ka jinglek kinongelam ka RBDSA ban kendu ya kinomi kman layalam da uba RB Shadap President ka RBDSA ha ka balai senran lang u secretary ba di rintathyang lembat kit khot jongka ha bakren na kalyang u President ka RBDSA uba RB Shadap ulapan pa ya ka jing sngungu ya u MLA ka nongpo ba Merrill Bonds im ubala long kloy ban pelat por ban yasyong ban sha skor ya ka ka jing don kam bat ulayat ho na kalyang MLA ka nongpo ulalong ubakloy bandan benta lang ha ka banyarap ban pun urlong ya ka jing ang nu jongki uba Shadap ulayat ho ru ha ka jinglet banyak ndu ya menteri ka Sarkar Jila uba Shaklir Wajri uba daipet ya kikam sports layasan ran lang da MLA ka nongpo ha ka bakilayo banyak ndu ha ka yengsa jong u na kalyang ka RBDSA kilapan iha menteri ya ka jing temu vision plan kabaki don na kabenta kate ka jing rakhe jubilik siar jong ka RBDSA uba Shadap ulayat ho ha ka ni ka jing temu vision plan jong ki kandan shibon ki kampan roy ki ban wan na kabenta ban kentiu ya ka kam yelek kai hapo ka thain Ribhoy ka ban long ru kum shibenta ban rakhe ya ka jing dap san nam uba Shadap ulayat hu hadian bakilayo ban batai sha ya menteri halor kani ka jingkwa jongki uba Shaklir Wajri ulas ngutenat ya kani ka jingtemu bat ulak ular bana kalyang katanat kam yale kai kin yale kat bala ban yarap Henry ka RDB SA kadan kampat ban pen kre ya ka DPR detailed project report uba Shadap ulayat hu ru bahai kini kisi ki bansawan kin salit ru banyak kendu ya menteri rangba ka Jila ukonrat sangma ban panjing kershan na ka Sarkar ha ka baya dai bat kitei ki jingtemu jongki ulapan paru bakinongkit kam ka RDB SA kin yang scam ban pen urlong ya kate ka jingrakhe ka bansa sedang no ha kini ki benai bat ka bansa kut pat ha ubenai risau lingba ka jingateli ba ka jing tre shitom jong kinongkit kam ka RDB SA kin la banang kin tiyo shu shu ya ki kam yelek kai hapo ka thain Ribhoy ni kendu ya iba Merrill Bonds im MLA jong nu po bat ngilai kendu lang ba jong i ha ka ba ngilai tu i na ka benta ka jing dei bat ka ne ka jing rakhe jong i ya ka Golden Jubilee celebration ka ngin sedang hi na du ki ki benai ban pen kut hadu Oktober bat ngi pen pau jong songu nomor ba apa yang dia kerja kendu ila ai yang ya ka assurance jing kular ba in ya i kloi ban ai jing rap na ka jing trelang bat ka ne ka Golden Jubilee jungi wi ba Merrill Bond ba tu IP ba ude we na ki vice president hagi por yo menswa boleh yu kershan ba ya ka RBDSA ting ai ko boleh i ha ne ka por ba ila ai ya ka ne ka lat yang ngi bangin yo ban ya keren bat i bat ila pan paulo ya jung kemen hawa ka RBDSA kadang mi ki por nang ne jakmat kadang kiu hadin nang ta ila yalam yang ngi ban yo ngin lek sha ka ying jong u sports minister ba Shaklir Wajri bat menta ngi don hang ni man ya keren bat i na ka benta ni program ki babun ki bangila penmang ka we ka de ka vision plan na ka benta ki sanpus nam ki jing rakhe ki ban poi ki scheme ki ba he ba syak than jongi bat ya kane ngila shania yo we na ki samla bangila pa pen kre ya ba arki rum bat kata ka presentation ka bangila ai menne how sport minister bat ula priang yaki bat kadon kam yang ngi bangi pen kre stang ya DPR iban power ko jong songu ya ki iya kini noyelam jong Sarkar nadu ikong isawanda lalu ibang ilawani kendu agar perlu terik apa office jong i ibala ai ke jong kular BNI ke jing trelang bat ngi kum ka RBDSA nak mentakan ke project bat kum juru ya ba pol long do minister jong ke tourism bangila yang kendu hak tu sengi bat mairu ila sungurnat bahaya kan ke project ke bangila wanra hapdeng jong jongi nak mentakan ke project ke bansawan nak mentakan ke san pusnam bat kum juru nak mentakan ke jing rakhe jongi ya kan ke Golden Jubilee ke wasiteyo
kebangilaw ay nag estimate siya ka sarkar te haka juga por mentangi dan hangni manya keren sa sport minister ban mairu ila ay ka jingkular yangi ba i nagalyang jong ka sports department ila kular ba kat bala ini nirap ya kane ka jing kwa ka jongi tamangi de ban kre ya DPR menta kam kerki nama kane ka kam kala long ba kam dan kam kloy haka juga por layatu yo sport minister ba kane ka kam ngin salai menikendu saya chief minister hapo ini hisni tingila kerpat ya iba meral bon kuwe na kiksiang jongi menyalam yangi ya kane ka kam bat ngi chania ai ba in nangbu ya ka appointment baru chief minister mengenai kendu nak menta kini jing temu ki babun ngidon ngi skam balang ba kini jing temu ki bingi wana kini kasni bat ki bangilawan hak tu ka pundu terik kin urlong kumbang ilakwa bangi skam balang ba ka jing trelang jong ki official jong RBDSA hak ni kasni bat hak tu kasni tu nilai yakit klik lang banyawan banyapoi lang bat kani ka jing yawan lang jong ki kum ki official kan long sya ke buram ya RBDSA mengenang la man peteng ya jing tre man pen kentiu ya ke sport hak thain ka dong ka jungi